Nang nupat ngin shem kum Jisu Badap da jing isnai Nong poplarem u kloy ban wan Nap neng syaka pertai Uba pela ubam jukela Shadow ki bam juko Upen kot yaki bapang Upelaj yaki basyate Upen tngen ya plapat dohnut Habangi wan hau Ulang badon bortam Halo kiplay baro Penjam ya jing at belum Eryong basyir kay Dekang na upin syam jing yara Om na kiway kiblay Upen koy ya kibapang Yaki basyate Upen tngen ya plapat dohnut Habangi wan hau Nang nupat ngin shem kum Jisu Hapning but hapertai Upen kot yaki bapang Upelak yaki basyate Upen tngen yaki bapat dohnut Habangi wan hau Habangi wan Ngai ngu yo blay na kabenta ka jing don ringkat ka jong u baro ha ka jing em ka jongi hawai kisngi ki bangi em ki long kisngi ki basitom kisngi ki bajenjar haduk ka ba pelongingi bangim yo sho ban syakri ya u la kalong hagi yeng mani kumba julong hagi por ki ba menshwa neng ka sngongu yo trai bagi dang yo pat ya ni ka lat ban syakri lat lu ya u la kalong hagi yeng ki sam ki jongi Hakan ke por ngai ku belai pi baro ki bapet ya kene ka jingas lok na ka tien ka jong belai nadu pa pi ki hap ki berit ki khon samla ken thai ba chenrang bat ya pi ki long kme ki rang ba ha ka kerteng ka jong Jesus Christ u balong nong panem bat unong seuspa jonga bat jong pi tongin ya phai na ka tien ka jong belai na ka city ka jong apostle Paul sha ki kolosai ka lanong ka balai ka khat ka ba khat san hadu ka khat ka ba khat hinyo ki ken tien ki ba ong kumne Batu ai baga jingsuk ukres kan sensyar haki dohnut jong pi syaga bala khotru ya pi haka wei kamet batu long pi ki bas ngongo ai baga ktien ukres kan shongker hai hapo jong pi haga jing start baro daga ba hikai bat daga ba sneng parlok haki sam haki jing ruai bat ke jingkin ut ba kenja men sim daga barwai daga jing ai haki dohnut jong pi shau bleng ti ka ai baro kwa phile haga ktien lani haga jingle Tole yaka baro haka kerteng utrai Jisu bau trai daga ba aingu yau blai uba ukpa dau utrai unda yok ban kirkhu yangi lengba kane ka jingpuli nagaktien ka baim ka jongum ka phanglani ka banga kwa ban bu hangni katkum kini ki lightly ki khot ki banga puli ha padeng jong pi ka long ka dohnut jong ka jingim ka Bathymmai ka city ka jong upol shaki Kolosai ngila panong bagade ke city na yeng bendi nama ya kani ke city upol utho de hagapor ke ba udon hayeng bendi hapo rom hagajing sisa apostol Paul umpat jupoi menuru syaga snong apo Kolosai hendai da kajing rap jong wei ne ki be trailam ya ka kam ga jong u uba ki khot u Epaphras
kala pala yo por ban pha ya kani ke sithi syagare ke balang hapo kolasai artli ki ba pelong yo por ban tho ya kani ke sithi syagri prab ngai lani syaka balang hapo kolasai kalong ke baningkong ka utip ba ke don ki jing hikai ki ba bakla ki balas dang ban rung haga balang hapo kolasai lagalong ke jing hikai jong kita ki Gnosticism lani ke jing hikai ke bawan napo hi ke bangilam ong ke Judaism te upol habo tho ya ke ne sithi kata ka de ka wei na ke jing lani ka wei na ka pelong yo u ban tho ya ke ne sithi ke ba arpat ke de ke ba usngo thu ya ke jing sngo thu bakla jong ki banget akolasai ya kata ke jing long bahakli do lani ke jing long blai ke jong u Jesus Christ nama kata habo tho ya ke ne sithi ke jong u sheki kolasai upar sang ban weng ye kita gijing baro kibas dang ban rung hagi prab nge haga balang hapo kolasai nama gata rapin puli ye kede sithi seki kolasai ngi hangni haga lenong ke beningkong bat ke lenong ke baar upol uai ye gata ke jing hikai tenrai ke bedei bat ke gospel ke jing hikai chang tenrai jong ke gospel bat haga lenong ke baar bat ke balai pan ngi ba hikai kumno ye ki prab nge bakin ke jing kaba ya daidur katkum ke jing hikai jong ka ktien ke jong ublei ke jing kaba katkum kaba ublei ukwa eki baki kenem habangi kan chpang kan ka subject ka Dohnud jong ka Jingim Bathymmai katkum kini ki khot ki bangla puli ha padeng jong phi lightly ki bang kwa banon ra eki mat hagri ko por ka menta ka ban ningkong ka Dohnud jong ka Jingim ka Bathymmai how Jesus Christ kadai gata ka Dohnud ka bala sensyar da ka jingsuk ka jong Christ upor wang hang ni ai ba ka jingsuk u Christ kan sensyar haki Dohnud jong phi hang ni apostol Paul u khot yaki bangai baro hakolasai bat yangi baro ru ki ba hakini sngi jong menta bangin ha ka jingsuk katkum kani ka context hang ni ka kentien jingsuk ka tho ya kata ka jingsuk hapdeng ki Pakistan ki ba ya sa lang ringkam ki ba ya don lang hakadu ki por hapo kolasai hendai ngimla ban bu put ya kani ka kentien jingsuk tang hang ta kai ka bangamut ban ong hang ni ka jingsuk ka ba upol ukran hang ni ru nganget ka tho ru ya kata ka jingsuk ka ba shapo ka jingsuk ha ka Dohnud ka jongi bat kani kadai ka jingsuk ka bau jisu ru Ukraine ka bangi hagi gospel ki jong u ka jingsuk ka ba wan deida ka bangi ko ngu ya ki an ya ki hukum ki jong u pra bangi bi jonga ha utrai jisu ngiem ha ka perthai ka ba pop bat namar bangi ha ka perthai ka ba pom nginam yo ya kadai ka jingsuk lanu ru na ka perthai ba dai na rawu jisu ang ya ka jingsuk jonga nga ino api ya ka jingsuk jonga nga ai happy gumba ka perthai ka ai henry nga ai manga happy ka jingim ka bangi ha ka perthai tang ki jing jinjar suda baragi ski jongi mentaru ngi sngo thu ngi ha pedeng jong ka jing jinjar ngi wat ya ka jingsuk ka perthai ka nom la ban ai henry ka jingim jong ki bangai how Jesus Christ kadai kata ka jingim ka bagani ka jingsuk ka jong Christ kayo ban sensyar yaki nama kata kum ki khun ki jong blai nga khot ya phi nga khot yangi lang baro tongin ya be syagani ka jingsuk ka jong Jesus Christ ai ba ka jingsuk ka jong Christ kan sensyar ha ka Dohnud ka jonga bat ka Dohnud ka jong phi ngitip ka jingim kamdai ka basuk ka jingim tang ki jing suda ki jing pang ki jing shitom ki jing janjar ka jing du bat kum ta ter handai ha pedeng ka bakum ka ta ga por lada nginang ban IT yelade hau Jesus Christ bat rau Jesus Christ uyo ya ka jingim ka jongi nganong epi ngen mat ya ka jingsuk ha ka jingim ka bak hapdeng ka jing ka bangi kendo ha kisngi ki jongi menta kani ka kentien sensyar kani kentien sensyar ka ba upol wang hang ni ka tien jong play ka ang ni kamut kadai ka jingsuk u Christ kadai maka kaban sensyar yangi haki por baro jong ka jingja ha ka jingim ka jongi ka jingsuk ka jong u Christ kadai maka kaban sensyar yangi haki por baro jong ka jingja ha ka jingim ka jongi bat namar kata larangi kwa baka jingsuk ka jong u Christ kan sensyar yangi haki por baro jong ka jingim jongi
Dei tang lada ngi sha yau ta usim jong ka jingsuk ka bau Isaiah ong hakalanong bakhandai ka khot ka ban riu usim jong ka jingsuk ba un sen shar ya ka Dohnud jongi dei tang hang ta ke ngin mat ya ka jingsuk ka ba upol ru uang shaki Philippi ka lenong ka ba alai ka khot ka ban nyo ka jingsuk ka ba palat ya ka jingsem phang baro ka Dohnud jong ka jingim ka Bathymmai ka dei ga ta ka Dohnud ka ba ka jingsuk ka jong ukris kayo ban sen shar yangi nga khot ba nga duai hau blai ba kum ki khun ki jong blai ha padeng ki ni ski ki ba e ba ki ba shitom ki ba janjar ki bang im manta tongin mat en ka jingsuk bangin IT la jong ka jing im hau Jesus Christ namar di tamu u balong im je ka jingsuk ban ai ngi ka jingsuk kwa palat ya ka jingsem phang baro kabar ka Dohnud jong ka jing im Bathymmai ka de ga ta ka Dohnud ha ka ba ka ktin u blai ka shong kerhai baga Bible ko ong hang ni ai baka ktin ukris kan shong kerhai hapo jongpi haka jing start baro kaktin ukris hang ni ka thohi ya kaktin ublai pada pen pesang pet ya kaktin ka jong ublai bro ko bai dei tang hang ni la penan kam hang da ka ong kaktin ukris ya kaktin ublai ko mut ru hang ni ba baro ki jing hikai jongi ki banget jongi ki kistan dei ban pen shong nong rim ha ki jing hikai jong utrai Jesu nama kata kum ki khun ki jong ublai habang ngila nget ngila priang yo Jesus Christ ngila long ki jing thau ki Bathymmai ngidan kam ban yo ye kani ka Dohnud ka ba ka ktin ublai ka shong kerhai ngidan kam ban pli ki Dohnud ki jongi ban shnai ki kamra jo ki Dohnud jongi ka ktin ka jong ublai kan yo jaka hapo jongka ka ktin ka jong ublai kan yo ban yai ne ru ha ka jing im ka jongi nama kata kum ki khun ki jong ublai ngidon kam ban puli testa ya ka ktin ka jong ublai dei habangi puli testa ya ka ktin ka jong ublai ni tep ru khamba sapang u Jesu ya ka jing thmu jong u ya ka jing im jongi bat ya ka prathai anaglawai no nang ni kata ka dei ka jing khot jong ka ktin ka jong ublai ka ken mau ya DL modi uang ngampat ju i yo weiru ukastan u balong u ba mentoi ubam dei hi ba puli ya ka ktin ka jong ublai ko mut ukastan hi u ba mentoi ukastan hi u ba long jing khu u dei ta ukastan u ba puli ya ka ktin ka jong ublai ban ga kwar ba dong hang ni ka ktin jong ublai ka dei maka ka ban ka do lenti yangi ka ban ai hangi ya ka ban bani hangi ka ban ka do lenti yangi kai ka bangi dei ban le kai ka bangim dei ban le kai ka ba Shanungin let bat kum ta ter haka jing im ka ba kinjaman sim ka jongi dei ga ktin ka jong blai ka ban ka dolanti yanga ba jepi namar gata ka jing im jong ubriu ubala Bathymmai ka dei ka jing im haka ba ka Dohnud jong u ka dap da ka ktin ka jong blai kani ka ktin haka jing start baro ka jing mut hang ni ka mut ngi dei ban la ban hikai ye ki weiru ye ki wei pan tang ba ka ta ka jing hikai ka dei ban long da ka jing start ka ba ublai u ai hangi Prabanget bait tungin nang ya kaktin ka jong blay tang nakabantai la dihi nei tungin yo ngin ruspa ya kaktin ka jong blay daga bangin hikai ya ki weipat daga bangin sneng parlok mo hang ni haki sam haki jingwai haki jingnut bakin jaman sim daga barwai haki jing ai ka Dohnud jong pi shau blay kumbang kaktin ka jong blay tungin yo ya kani ka jing start kumbang ka ktin ka jong blai hang ni ka jing start baro ngin hikai ya ki wei daga jing start ka bau blai on ai hangi tungin long kino hikai ki wei ru ya ka ktin ka ngin long kino ko lenti la mi ki wei pan kana ba ki wei ru kin yo sngo ya ka ktin ka jong blai ka pen gen mau yanga yo David haga jing wai sam ka ba shis pa khat khandai ka khat ka ba khat wei ong ngala bu khop ya ka ktin jong mi haga Dohnud jonga banganom le pop yami pi habangi don ye ka ktin ka jong blai ba ka ktin jong blai ka yo jaka haka Dohnud jongi kumong David ngin nang ban sngo ina di kumnu ban nginum dei ban le pop ila ga jong ka jingim nama habangi la don ye ka ktin ka jong blai barabor kan pen kan mau yangi bagi di ban im ka jingim ka ba ka jingim ka ba khot ka jingim ka ba hok Deuteronomy hriu nang kad khot ka ban riu blai ong ki khon Israel bo khop ya ka ktin jonga ha ka Dohnud ka jong pi prabanget be it jonga ha utrai Jesu tongin bo khop ya ka ktin ka jong blai ha ka Dohnud ka jongi knang bangin na ban pen sngo bha yo blai pat bangin pen sngo bha
tang ya u ha ka jingim jongi ka ba man na ka sngi ha ba pol hang ni u penken mau ye ki prap ngai apo kolosai kumno bakin bakaktin ka jong blai bakin sha bakaktin ka jong blai kan yo ban don lani duel lani don ha ka donut ka jong ki ha ga men sim ka jong ha ga donut ka jong ki kadai namar ba kadan ka kum bang ong pi ha ka basdang kadai ru ka por ka ba kidan kam ban hab ban sngo thu bha ye ki jing hikai ki basdang ban rung ha ga balang ha ga ru por ka jong ki nama kum bang ong pi kidan ki jing hikai ki ba bakla kejing hikai jong kita ki bayat da kejing start Gnosticism lani kejing hikai ki bawan na po hi jong ki kita bi ong kejing hikai jong kita ki Judaism namangi i bahak ni ko por kidan ki briu ki basdang ban rung hak balang ki baswan ra ya kita kejing hikai pateng jong ki briu hi ki balong persha ya kejing hikai jong ka ktien ka jong blai til ra ki prabgit ya kolosai kim long rius pa ya ka ktien jong blai bat ka ktien ka jong blai kam yo ban shong karai ha ka do no jong ki haba kilangek bagila priang yu Jesus Christ kadan ka jing ma ya ki bagila ban sha tu no ya ka ne ka jing im ka jing nget ka jong ki nama kata upor uang hang ni bahaba u kdo ya ka benta uang ya ki prab ngen ai ba ka ktien u Christ kan shong karai hapo jong pi kadai yang apa dia piru ngi em ki ski ki ba e ngi em ki ski ki basniu ngi em ki ski ki ba ki jing hikai ba bakla ki sedang bandrung haga balang nganum mention nganum kedo ke kita ki jing hikai ba ngi ste ban sngok thu abangi pet ya tien jong blai gidan kam ban tin ju ya ki jing hikai barok bawan daga tien ka jong blai ngi ban longkum ki prab ngai apo biria ka bang iya ki kam ki apostol kumno ba ki da tin ju yet laki deisi shan em ki briu jong blai lane ka tien ka ba ki kran ka dei ne em kat kum ka jing hikai jong ka gospel ngi ben kam man long kum kita ki prab ngi apo biria ki bat tinju yet bha nama kata kum ki khun ki jong blai lara ngim dan pat ya ka tien ka jong blai ngin chu sha kenting sarum ba chaneng ngin nam na ban sngo thu ye ki jing hikai ki ba baklaru ra ki rung ha ka balang hendai haba ngi don ye ka tien ka jong blai bat ka tien ka jong blai ka shongkar hai ha ka donot ka jongi ngin la ban wengi ki jing hikai bakla baro ki bawan haka balang ki barung haka jing em jong pi bat jonga nama kata ka jing khot ka ktien ka jong blai hang nei ka long ai ba ka ktien nu Chris kan yo ban shong ka hai hapo jong pi haka jing start baro ka benda ka balai hang ni habangi kan ya ka subject ka do note jong ka jing em ka Bathymmai upol uang hang ni ka de kata ka do note ka bale ya ki ai haga kerteng u Chris baga Bible ko ang ni ke baro ka bapile haga ktien lani haga jingle to le ya ka baro haga kerteng u Jisu u ba utrai daga ba aingu yo blai u ba pa dau le ya ke baro haga kerteng u Jisu u ba utrai artli ke bang ka ban bu ang ni kani ke kentien le haga kerteng u Jisu Chris ke baningkong kamut ru bangin le ya kanu daga bor lani daga ikhtiar kabau blai u ai hangi ngatai piken ma habau Jisu ong gospel Matius lenong ba arpu pra kat pra du arpu let jaka pertai ya lap ya gospel pen long san bran ki ben re baro da pen baptis su ki ha ka katang ka jong blai ku pa blai kuon bat u blai u bau mensiem bo kuon kata ka de ka bor ka bau blai u ai haki apostle ki san bran ki jong u haga balang bat hangi ru adu ki ngi jong menta ba ngin let ka pertai banyalap ya gospel kare kata ka bor ka bau blai la pen kop hangi le ya baro haka kerteng ka jong u Jisu Christ kamut ngi don ye kan da ka ikhtiar hakikti ki jong i kom ka balang kom ki khun ki jong blai bangin le ya kata na ka benda ka burom ka jong u Jisu Christ ngem de ban siap tieng ban kran ye ka ktien ka jong blai ngem de ban siap tieng ban kran ye ka jing shisha jo ka ktien ka jong blai ngem de ban siap tieng ban ya lap ka gospel na bar ngi le ya kata nagabanda ka kerteng u Jisu Christ nagabanda ka burom ka jong u nabal bangi tip ba kum ki khun ki jong blai ngilong mangi kita ki nong on khuboru hagili sngi jongi ki bangi em menta namagata habangi le ya gata ngin le da kata ka ikhtiar ka bor ka bau blai la ai yanga bat yapi kani ka wai pat ka jingmut angni ka banga khakwa an khamshan jor e kalong le ka kerteng u Jisu Christ ka mutru le nakabenta ka burom u Jisu Christ le ya kanu nakabenta ban pindan burom ya u Jisu Christ kani ka mut ka banga mut man shkan e hangni kalong ngimdai ban pinja burom ya u blai da ki ktien ki bangi kren da ki kam ki bangi le haka jing im jongi ka man lagaski
kum kita ki breu ki bala khatmai kum kita ki breu ki bala mat ya ka jing penem ka jing seuspa ka jing utrai ki bala plai ya ka jing bagi lalat na ka pop bat kum ta ter ngidan kam ban pen i se ka perthai bagi long ki khun ki jong blai ngidan kam ban pen dan burom yo blai le kanu ka bangi le tungin le da ka bangin pen dan burom yo blai ngim dei ban long mangi kinong pen ja burom ya ka kertai ka jong blai ngim dei ban long mangi kinong pen thot ya ka jing lap ya ka gospel ngim dei ban long mangi ka jing ya ka jing lap gospel da ka bangi im ka jing ka ba lingkar ka jing im ka ba kat bamon ha ka jing im jongi handai ka ba tin jong blai ka khot ka long ka jing im ba bha jongi ka jing im ba khuat jongi ka jing im ka ba bet ka jongi kan long ka jing ka khu na ka benta ki wei pat le ya kanu da ka ba na ka benta ka kerteng u Jesus Christ u ba utrai ka siti baningkong che ginong korin ka lenong ba sipau got khat lai puai ong lada phi bam ni lada phi di le ya ka ban pindan burom yau blai lada phi bam ni lada phi di le ya ka ban pindan burom yau blai ka jimut hang ni ka de kanu ka bangi ngi le la ka long ka bam ka di kanu ka banta tongin le ban pindan burom yau blai jisu ong hagi Gospel Matthias kalnong basan ka dekat ka bakat lai kat san ha bukan chapang haluk ka kubor haluk jong ulum Sermon on the Mount uang pilong ka jingsai jong ka perthai pilong ka melu jong ka perthai pra bangek ngok ka banong ban khat ya pi pen kan mau yang ngi baro ngi long ka jingsai bat ka melu jong ka perthai dei mangi ban pen dan burom yo Jisu dei mangi ban penja burom ru zarang ile ka no basniu hakane ka perthai ya ka kerteng ka jong utra Jisu gidan gani ka jingkit kli ala die kum kita ki ba phla bagi long ki kestan ki bla yo amat ya ka jing penem tongin ni long kita ki breu ki ba pindan buram yo utrai ha ki puar baro ki kam ki bangi trai ki business ki bangi dan kanu ka bangi le ka jing em jongi tongin le ban pindan buram yo bre wat sha ba ki we ki nyo kdo kti yangi ba ki nyo ban ben yangi ban doi ai ba mangi ngin long ka jingger khu ya ki wei pat kum bangi plai la di kum tangin imru ha ka jing em jongi ka jing em kestan ka ba job pi habau Jisu ong ngilong ka jing sai jong ka berthai ka jing sai ka bau trai u mut ban ong yanga ba pi ka long ka bang mut u ban ong ye pi ngilong kata ka jing sai ban pen sai sha ki breu jong ka ne ka berthai ya kata ka lenti ka jong blai bat ya ka lenti jong ka jing penem ngilong ka jing sai sha ki wei pat ban pen i la di ban kedau lenti sha u blai bat ban kedau lenti ru sha ka jing penem te kom ki khon ke jong blai na mar kata tungin yo ya kene ka jing hikai lagani ka shithi ka bang puli ha padeng jong phi pan ngai kan long ka jing khu na ka benta jong phi shaba pun kot ya kene ka jing ya selok na ka tin ka jong blai sha yang bang ong sa shi sien pat ya kene ki benta ka bang bu apeng jong phi habang ong ka Dohnud jong ka Jingim ka Bathymmai ka baningkong ka dei kata ka Dohnud ka ba lasenshar da ka jingsuk ka jong Chris ka bar ka Dohnud kabagaktin ublay kayo ban syong kerhai pat kabalai kade ka Dohnud kabale yaki baro hagagarteng uji sukses to ublay unda yo ban kerhu yapi bat yangaru bat yang ngilang baro pat ka balang hi baro kawai nagabanda ka burom uji sukses bat nagabanda ka burom ka balang amen.